Hadin balayo kajing ujor na kakanhun kabalatip kum kakun kantei Uhenyu Trap Association. Kakasils Autonomous District Council hene kasngi kala panlong kajing khanra trading ba label license ye kidukan hapo yodu. Henrai kani kakanhun kabomdon kerteng bajing soy jong kinoy alam kabala ujor berkeno bajelai kidukan barjala ki bomdon ka trading license ba label license ki khelmuan bansanan lang. Ya kani kajing khanra trading ba label license lalam kmat uba jigol merthong ba Gabriel alang baru ba fantin lakadong haka jindon lang usim ka hima melim ki menteri magistrate ka is kasihils bat ki pulit ka enforcement jong ka KHDC. Habakran Shakila pathai kubor ba jigor ulai thu bana kaleng ka KHDC kashim khiai ka jing ujor ka seng khun kan thei Uhenyu Trap Association here kalong ka basngusi ba ket khot jong ka seng ba ujor ki khelmuan bansanan lang banlai khanra trading ba label license ye ki dukan hapo yodu. Uba jigur ulong bana kaleng ka KHDC kalale ekabaron kam bakila don kato kane kidukan basyakhang here ka district council ka Krenshai balada kino ujor kimuan bansanan lang nane syakmat ka KHDC kanong pasngusyu ya kum kini kijing ujor. Better display, okay? Asli cầm pasti biang kan, lagi biang item. Nobody can do something to us. Reading license to district council ka? Bon. Shut up. Kal district council na aja reading license. Trading license. Trading license. Labor license. Mati jong. Tapi bon kata bang. Udah kau bon, hey, stop. Kajingwan jungi mentasngi kalong halor kanong rim ba kadon kawi kaseng naki seng kentai ke kun nyau trap association balawan ai daga jingtho sengi cha council tenata daw ngi wan mentasngi ban wat ya kita ki jing sisa halor ka jing pentip jongki ndre ngilap penban ba naki leng kita ki ba wan complain sapo council ki claim wan mi te kalong kai ka ba bom singo tenat habang yu i ba phi la wan ban ai complain haka noka kam gemut phidei ban wan lang khamtam e phi ai ra kerteng association ada individual to kila ban nam wan ru ndrei menta ki wan ka association gemut ki dei ban ya don lang bat ni menta sngi ndrei ki claim wan te nakaleng jungi la le ya ka e ka badon kam jong ka council ngila ya ngila persang ban wat ya kita kiba kila ajing tho kini ki association ndre ngilap ba kidon hi katokat ne kiba 4 renew ya ki license kidon kiba song klem 4 don license ru ya kitu ngila ya sakmat kat kum ka kendon jong ka council em ya kata tin nakaleng jungi council ngia trelang bat kisim kino kiba don kam ban ya trelang bat kisim lani bat kisnong ngia trelang baik bat ngin sim ya aksion hakabay day bat ki an jongka council bat nakaleng kasim ki sim ya kano kaba day ban sim kata ka nurim nakaleng jungi yo ihi barok khoj ba hangnong nor barok khoj ki don ki nongtre na ki barjela ki don ki dukan ki badai nak barjela lada ngi besat halor kata ka nurim kumut ki don ki put bangi hap perkhat bangia don lang bania trelang bat kino ki jaj penjuru lakhin bet kalong kumtahi namar boleh kamdon kasil kamdon kano ndrei haba nakaleng ka konsil pat haba lak don kano komplain nyiha pendep ya ka kamram deitang kata em ka jing ujor jongki haka bede bat ka trading license bat ki labor bat ke benami jongki dukan
badon hakane ka yo nakaleng jungi ladang ki wan beng kum kini ki jaj seng bomdon sil bomdon yu kane kadai kasin ke benengkong bangiyo kum kane ka city but hadin habut habal ki wan hakane ka rukom nginum entertain shu ki hab wanra ya ke detail jong kita ki dukan ki bomdon trading lesson kita ki labor ki ba tre haki dukan jongno lemda kim submit ya ke detail nakaleng jungi nginum tre suban entertain kamdei kata ka jing sarem ngidei ki na council ke bapet ya ke judge benru habawan manu ngi hapsim be ya ka jingkit kli te halor kata kan rim ngiwan mata ban pensisa ya kata andre ngilap ba kimdon kum kita te kita ki seng klemwan mi ting kin bet ba kidei ki kam ki bem yahap ken ban chu penbet ya ki council hakan ka kom ngilap persang phone ka switch off ka mobile te hadin ba ngilap ba ka switch off ka mobile ngila ya no kai ka bangin don kam bandiat na council bat na ka sim ngila ya ki kamram ki bangin de ban le na kaliang ka council ngi kentu hi yaki para do prasnam ni habapi don ki dukan hayo wahat yale ban tailadi ndai ban ai pateng sigiwe ndai pin keno pat yangi hakano banongrim pin keno ya council hakano banongrim la da pi na la de pimele ai te pin keno ka himaru hanakano banongrim kam ya hap marba ka dukan ni pi la IT hapi ndai pi ai pateng ma pi te pin blim pin pu ka blim chaka hima pin bu ka blim chigi cm pin bu ka blim chingi ginom disi kan nongin la ban track down niki lada kimon ban le thok te kata ka jing ketu na concern kalong ba piyo ano ka dukan haga yo ne haga no benta yang lagi jat la jong persang batre sitom kan ndai ban cupwa da ka basuk ban cu ai wai no syaki dekar dan ndai ka por pin ong pat pin keno ya ka concern kana ham na kani ka seng yang badon lai sautli ki dukan jong kinon tribal berkinon tangkawai ka license te ya kani ngira lik page mane katu kani ki dukan nimsim lalap bakadon kaju ka dukan dan ngi kerpan lada kidon kum kini ki komplain hadin habur ni sautunat lada makiru ki wan lang banya senran lang bat ngi bagin page bakin ikli thu yangi kinu kita ki dukan ki badon trading license sausan teli kenang bangi kena nakaliang jong council ba nakaliang jong kahimaru kilala ban sim ya kanono ka bentah ka pusan bat kumenero abangilek katu kani ki dukan bila ongru itu ki dukan ki balasong da dekhar badon da trading license bagi don kam ban bu uwei mo tre kasi kenang ba kan long ban ai kam ki kena kasiru te kata nakaliang jong ya min charge ru la kren bat ngiru ki korpat ru ka hima ba soba ban ya pejlam ya kani ba kinu dukan khamtam ki bala kham he ba kini ban ai kam lem ya ki kena kasi ha kini ki dukan ki badon ha poyo